khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Jaintia Hills Development Society ryngkat ka jingïatreilang ka Khublei Germany ki la bteng ban ïarap sha ki longïing kiba duk da kaba plie sa kawei pat ka ïing bathymmai ha shnong Pasyih, West Jaintia Hills District. Ïa kane ka ïing bathymmai la aiti ryngkat bad ka jingdon jingem baroh sha ka Kong Nida Lyngdoh na ka shnong Pasyih ha ka jingïalang lyngkot kaba la long ha ka 30 tarik u bnai Jylliew. Ka Kong Nida Lyngdoh ka wan na ka longïing longsem kaba duk bad kyrduh bha. Ka don saw ngut ki khun, lai ngut ki kynthei bad uwei u shynrang, bad u kpa jong ki u Bah Augustine Suchiang u dei uba don ha ka jingshitom pangmat la bun bun snem. Ïa kane ka ïing bathymmai la noh synñiang da ka Maria Sowa na ka ri Germany bad la pyntrei bad pynbit pynbiang da ka Jaintia Hills Development Society kaba long kawei na ki seng trei mon sngewbha ha Ri Lum Jaintia. Shuwa ban aiti ïa kane ka ïing la ïoh ïa ka jingduwai kyrkhu da u Parish Priest ka Saint Claret Parish Mawkasiang, u Father Kuriakose Mudakat, ryngkat ka jingsynran lang u Director ka JHDS u Father Manbha Pakem, u Coordinator ka JHDS u Bah Dennis Kurkalang, u Accountant ka JHDS u Bah Kalbinus Dkhar, nalor ki katto katne ki nongshong shnong jong ka shnong Pasyih. Ka Kong Nida Lyngdoh ka la pynpaw ka jingsngewnguh bad ai khublei kyrpang ïa ki nongleh bha kiba na shiliang duriaw kiba don ka mynsiem ïarap khlem da buh kano kano ka kyndon. Khublei ïa ki Khublei Germany bad kyrpang leh ïa Kong Maria Sowa bad ïa ki jingleh bha ki ïa nga, ïa i ki shi yung shi sem. Te lym ïoh ïa em lang ne leh, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ki, u ïoh ki shai nang. Bad kyrpang leh khamtam ïa i Phadar iwa ki thoh ka lad ka luti ïoh ïarap ïa i kiwa em ka jingduna. Bad khamtam leh Phadar, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïoh ïoh phi shai nang, ïoh u ïa jong phi u li thoh ka lad ka luti ïoh ïarap dang bun kiwa em kam ka jingïarap. Te bad kyrpang leh lym ïoh de kine ki Khublei Germany u em lang wa i leh, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ki, u ïoh ki shai nang, ïoh u ïa jong ki u ïarap ïa i kiwa duk wa duk dang bun kiwa em kam jingïarap. Te tang ite i ktien, khublei shibun. Kiba shong kiba sah ha kane ka ïing bathymmai bad kiba pan ïa ki jingkyrkhu jong me. To long ma me ka jaka ri kaba ki don ha ïing, u nongsynran kaba ki mih na ïing, bad uba pdiang sngewbha kaba ki wan phai sha ïing. To shahshkor ïa ki kaba ki dem ban duwai ha me ha la ka sngi, bad kaba ka jingim pyrthei ka la wai. To pdiang ïa ki sha ka jaka shongngeit kaba me la pynkhreh na ka bynta jong ki ha ka ïing u Kpa jong me, ha kaba me shong bad im junom la junom. Amen. Te nga u ïarap na ka bynta kane ka ïung ka sem. Te khublei kyrpang ïa kane ka kong. Te da sdang i shna ïa kane ka ïung ha ka 6 tarik u April. 6 tarik u April, bad da dep ïa ka 6 tarik u bnai May. Shi bnai thied na. Kwah i kyrkhu 6 tarik u June, tangwa ong iwa hap ïang shuwa ïoh i raw ka jiak ïoh i rong. Te 6 tarik u July wan leh, te mi dei ap. Neibhah wa 7 tarik u July, te nga daw lai sha Germany. Te ne te daw shuwa u lai shatai, kwah i kyrkhu ïa kane ka ïung. Neibhah wa kwah lai pynïoh, kwah lai report ïa kane ka kong. Te daw ïa chem wa ka, ne step da i ki, na u Gerhard, President ïong ka Khublei, da i khublei ïa ka ïung ka sem ka ïong phi, bad ong all the best mynta ka jingkyrkhu, bad ong u leh wa mynta poi shatai u lai ïa chem ïa kane ka kong, u ïa ka report. Te ne te daw ong shuwa u lai shatai, hap pyndep ïa ka report sha kane ka kong kaba da ïarap. Te phi kum ka ïung ka sem, kynmaw duwai na ka bynta ïong ka. Na ka bynta ïong ka, na ka bynta ka ïung ka sem ka ïong ka, U Blei kyrkhu kyrdoh ïa ka. Kumba ong u Makal, kine ki bru ym toh ki mahajon. Da poi sha ïung ki sem ïong ki, kane, ha une u bnai u poi, mut ka sien ka wale, u poi shatai. Hynrei da ïoh ki ïung ki sem ki ïung ki, ki bru kiba khih kiba lah ka mih, tang ko em ka mynsiem ïarap. Ka mynsiem ïarap, ka mynsiem ba buh. Kane u bah mih, kane u ïarap ïa ki bru. Kata, man la ka sngi, da phiah ki. Man la u bnai da phiah ki. Kane tyngka u bam, kane tyngka na ka bynta ki kam isynei. Te phi em bha phi ïoh ïa kane ka kong. Te khublei shibun ïa ka kong Maria Sawa, khublei shibun ïa phi ki tre ïung leh kiwa ïarap lang phi. Naduh wa sdang ïarap lang phi u chna wat ki tiar ki tar kiwa em phi leh da e phi, bad ïa u suk wa pynkhuid pynpliah ha phi. Ym toh kiwa chna ei te hynrei da e phi, hynrei na ka liang ïong phi leh. Ha? Dang pynai shuh shuh phi, kum ong i, dang ïarap shuh shuh phi. Te i kmen i ïa kitu kiwa ïarap ïa lade. Te shaphang ka JHDS, tip i ka toh kane toh ka ong i ka NGO ïong ka diocese, kawa khreh ha waroh kawi ka Jaintia Hills East wa ka West Jaintia. Na ka bynta waroh ki bru. Na ka bynta ki Catholic, ki Presbyterian, ki Niamtre, kino kino ki em kam ïa ka jingïarap. Te ka jingkhreh, ka jinglai luti ka ïong i, toh na ka bynta waroh. Dang ne step dang em ka jing-exam certificate ïa kiwa dep ïa ka training, training sur. Te te da khleh lang waroh. Te khreh lang i na ka bynta waroh. Ta ka kyndon na ka bynta u khreh toh ka jingduk, kino kino kiwa duk, em kam ka jingïarap, da toh ki Catholic mo, ki chnong mo, ki Hindu mo, ki Muslim mo, ka mut ïarap ïa ki. Te to Blai u kyrkhu kyrdoh u ïa phi, ïa kane ka ïung ka sem ka ïong phi, kumba u chong u sah phi heini, u chong u sah phi ryngkat ka jingkyrkhu ïong Blai, u chong u sah ka jingsuk ka jingkmen ha kane ka ïung ka sem ka ïong phi. Nang ïa maya, nang ïa bha, nang man ki bru kiwa tip bru, kiwa tip Blai, kiwa em burom ïa ha khmat u bru, ha khmat u Blai. Bad phi da ïoh phi kane ka jingïarap. Te phi leh katkam ka jingtip ka ïong phi, katkam ka bor ka ïong phi, man ki bru kiwa kloi u ïarap ïa kiwi. Ym ong i da ki pisa, hynrei da ka bor met, hynrei da ka dohnud ka ïong phi, da ka mynsiem ka ïong phi, man barabor ki bru kiwa kylluid mynsiem, ki bru kiwa kloi u ïarap. Phi da ïoh mad phi ïa ka jingbha, ka jingsbun ïong kine ki bru, te ei ba kiwi ki bru leh ïoh mad ïa ka jingbha ka ïong phi, ïa ka jingsbun ka ïong phi.